Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. La thait, la ngiah, la samthiah, em. Dei ban long kumta. Ngim dei ban long kum une u khun sarong ba la jah. Teng teng lada ngi puson bad ngi pyrkhat bad ngi peit bha ïa ka jingim ka jong ngi, bun sien ngi long ha kine ki lai ngut ki briew kiba ngi ïohsngew ha ka gospel ba mynta ka sngi. Kiei kita ki lai ngut ki character lane ki briew kiba ngi ïohsngew ha kane ka gospel jong u Lukas. Bun sien ngi la pule, bun sien ngi la puson ïa kane ka gospel kaba ngi la ïohsngew mynta. Ka long kaba jrong, hynrei lada ngi puson, ko hynmen ko para, ka long kaba shongkun, kaba sngewtynnat haduh katta katta. Ka jinglong kaba nyngkong kaba ngi dei ban shim ha kane ka sngi, khamtam na kane ka gospel, ka dei ka jinglong jong u khun. U khun sarong ba awria, u khun ba khadduh. Nangta ka jinglong jong u kpa bad ka jinglong jong u hynmen rangbah. Baroh lai tylli. Hynrei mynta ka sngi to ngin pyrshang ban pynlyngkot kat la kat ïai ban puson ha baroh lai tylli, lai ngut ki jinglong, ki jingem jong kine ki briew ha ka gospel kaba ngi ïohsngew mynta. Haba ngi puson shaphang ka jingim jong u khun ba la jah bad ka jinglong ka jong u, ka don ar jait ne ar bynta kaba ngi hap ban shim. Kaba nyngkong, ngi dei ban kyntait ïa kato ka jingsarong jong u. Ngi dei ban kyntait ïa kato ka jinghangamei jong u. Ngi dei ban kyntait ïa kato ka jingkhwan lalot jong u khun sarong awria. Ngi tip bad ngi ïohsngew ba une u khun sarong awria u leit sha u kpa, u pan ïa ka spah lane ka bynta kaba dei hok jong u. Ka jingsarong, ka jinghangamei bad ka jingkhwan lalot jong u. Kane ka jingkhwan sarong jong u, ka jinghangamei jong u, ka pynjot ïa ka jingim ka jong u. Bad kane ka jingkhwan jong u ïa ka spah kaba dei hok jong u, ka pynduh noh ïa u ïa ka jingaiei, ïa ka jingkyrkhu jong U Blei U Kpa. Ngi ïohsngew ha ka gospel, haba u la ïoh ïa ka spah ka phew, u leit jngai na la ïing, jngai na la u kpa, u la pynsyrwa, pynsepei ïa ka spah ka phew kaba u don. Hadien kata pat u la duh noh wat ka bam ka dih. U la duh noh ïa ka jinglong khun ba pura jong u kpa jong u. Dei namar kata ka daw, ma ngi ruh ko hynmen ko para, ngi dei ban shim, ngim dei ban long kum une u khun. Ngim dei ban long kum une u khun. Ngi dei ban kyntait ïa ka jingsarong ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ngi dei ban kyntait ïa ka jingkhwan ïa ka spah ka phew bad ïa ka jingdon ka jingem ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ngim dei ban long kum une u khun. Nangta pat, kaba ar, ngi dei ban shim na ka jingim jong une u khun sarong awria ka jingkloi ban kylla kaba mut, ka jingkloi ban wan phai ynda ngi la tip ba ngi la hap ha ka pop. Baroh na ngi, iwei pa iwei, ngi leh pop. Don ba lah ban ong ba ngam leh pop? Ym don uwei ruh na pdeng jong ngi. Baroh ngi hap ha ka pop. Mynne ba sdang nga ong mo, ngi leh ki pop kiba rit, ngi leh ki pop kiba ria, ngi leh ki pop kiba khraw. Hynrei man ka sngi, man ka khyllipmat ngi leh pop. Wat dang shong hangne ruh phi dang sngap ïa ka jingkren ba U Blei u kren ïa phi lyngba ka sur jong u lyngdoh ruh, ïoh lehse don na pdeng jong ngi kiba dang leh pop. Ha kano ka rukom? Ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi. Haba ngi pyrkhat sniew, haba ka jingmut jong nga ka her shawei, ha jaka ban pynleit jingmut, ban don ryngkat bad U Blei, ngi la leh pop. Dei namar kata ka daw ngi ong ba ha man ka khyllipmat ka jingim ka jong nga ka jong phi ngi leh pop. Te haba ngi tip ba ngi leh pop, ngi dei ban don kata ka jingrai kut ha lade ba ngan leit phai sha U Blei U Kpa kumba une u khun sarong awria u la leh. Haba u don kata ka jingtip briew, haba u la ïoh ïa kata ka jingtip lem ka jong u ba u la leh pop, u ong ha lade, U rai kut ha lade ba nga mynta ngan leit phai sha U Blei U Kpa. Ngan leit phai sha U Blei U Kpa. U rai kut ha lade ba ngan leit sha U Kpa, ba ong ma nga leh pop pyrshah ïa phi bad ïa U Blei. Nga la leh pop pyrshah ïa phi bad ïa U Blei, ngam long shuh ba bit ba phin khot khun ïa nga. Ko hynmen ko para, kane ka dei ban long ha nga ha phi ruh iwei pa iwei. Ka balang ka la buh kyrpang kyrpang ïa ngi ha ka por len ka por len, ba ma ngi ngin kylla kaba mut, ba ma ngi ngin long kum une u khun sarong awria, ba ngin don kata ka jingtip lem, ba ngin don kata ka jingsngewthuh ba nga la ïaid bakla na U Blei U Kpa. Dei namar kata ka daw nga hap ban ïehnoh ïa kito ki pop jong nga baroh ba ngan leit phai sha u. Da ka jingrai kut, da ka jingrai kut naduh ka tynrai, naduh ka tynlong jong ka dohnud ka jong nga ka jong phi. Bunsien ko hynmen ko para, haba ngi wan sha ki retreat, haba ngi leit sha ki seminar, haba ngi ïohsngew ïa ka jingkren jong ki lyngdoh lei kano kino kino ki nongkren, ngi don ka mynsiem rai kut ha lade ba naduh mynta, naduh kane ka khyllipmat ngan im noh ka jingim bathymmai, ngan klet noh ïa kine ki pop jong nga baroh. Hynrei tang shu mih na kato ka jaka ngi la hap biang ha ka pop. Hynrei ha kane ka por len, ha kane ka sngi ko hynmen ko para, kane ka gospel, kane ka jinglong jong u khun sarong awria ka hikai ïa nga ïa phi ban ngi dei ruh ban bud ïa kane ka jingkloi jong u ban ïeh ïa ka pop. Phet na ka pop sha U Blei U Kpa da ka jingim babha jong ngi. Hooid ko hynmen ko para, shisien pyrkhat ka long kaba eh, shisien leh ka long kaba eh ban ïeh hadien ïa ki pop ki jong ngi. Hynrei lyngba ka jingïaleh pyrshah jong ngi, lyngba ka jingïaleh tang eh jong ngi, ngi lah ban ïeh ïa kito ki pop ki jong ngi. Bad ngi tip ba, ong mynne ruh, ki pop jong ngi ki khang ïa ki jingaiei, ki jingisynei bad ki jingkyrkhu jong U Blei. Dei namar kata ka daw lada ngi ngi kwah ban ïoh ïa kata ka jingïeit, ki jingisynei bad ka jingkyrkhu jong U Blei ha ka ïing ka sem, ha ka jingim ka jong ngi, ngi hap ban don kata ka jingrai kut ha lade ba nga ngan ïehnoh ïa kine ki pop jong nga, ba ngan leit phai sha U Blei U Kpa da ka jingim babha jong nga. Nangta pat haba ngi puson shaphang ka jingim jong u khun rangbah, u don ha ïing ha sem bad U Blei U Kpa. U don ryngkat bad U Kpa, u kohnguh ïa ki jingong jong U Kpa, u leh ïa kaei kaba U Kpa u phah ïa u, u ong ïa u, hynrei u sa jngai pat na ka jingïeit jong U Kpa. Um lah ban sngewthuh ïa kaei kaba u ïoh bynta ha ïing ha sem. U leit ujor ne complain ha u kpa jong u, haba u kpa jong u u ai, u khot jingkhawai na ka bynta uto u khun jong u ba la jah, ba la wan phai. U ong ba, "Myn kat kine ki snem nga la don ryngkat bad phi, nga la leh ïa kaei kaba phi la khot, kaei kaba phi ong ïa nga, hynrei phim ai wat tang uwei u blang barit ruh ba ngan kumno, ba ngan leh sngewbha bad ki paralok ki jong nga," u leit ong. Ngi ruh ngi long kum une u khun banyngkong, ko hynmen ko para, ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ngi long ki Khristan, ngi shim bynta ha ki kam balang baroh khoit, ngi leit sha ka jingïaseng, ngi duwai man ka sngi, hynrei ngim sngewthuh ïa kata ka jingïeit kaba U Blei u don na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ngim lah ban sngewthuh ïa kata ka jingïeit, ngim lah ban sngewthuh ïa ka jingkyrkhu kaba U Blei u la ai ha ngi iwei pa iwei. Lada U Blei um kyrkhu ïa nga ïa phi, ngim shym lah ban wan shim bynta ha kane ka convention. Lane ngim shym lah ban leh, ban im ka jingim ka jong nga ha ïing ha sem. U Blei u kyrkhu ïa ngi, hynrei ngi ngim lah ban ïohi ïa kata ka jingkyrkhu ki jong U Blei. Ngi long kum une u khun banyngkong. Dei namar kata ka daw ba ngi ngim dei ban bud ïa kine ki jingduna jong u. Ngi dei ban bud ïa kita ki jingleh jong u, ba ngi sngap ïa ki jingsneng ki jingkraw jong U Blei U Kpa, ba ngin ïohi ki jingkyrkhu jong U Blei U Kpa ha ka jingim ba man ka sngi ka jong ngi. Nangta pat ka jinglong jong U Kpa. U Blei U Kpa ngi tip kumba u la thaw ïa ngi, u la ai ïa ngi ka jingim, u la ai ïa ngi ka jingngeit Khristan. Wat lada ngi la leh pop, wat lada ngi la phet jngai na u na ki pop ki jong ngi, Lyngba ki pop kiba ngi leh, lyngba ka jingim kaba ngi im, ngi phet jngai na U Blei, hynrei U Blei u ïai ap ïa nga bad ïa phi. Lano ngin wan phai? Hato shisha ko hynmen ko para, ha kane ka sngi ngi don em kata ka jingrai kut ha lade ba nga mynta ngan shim shi jam ar jam shakhmat ban leit phai sha U Blei U Kpa, ban leit phai sha U Blei? Lada ngi kloi ban leit phai sha U Blei, U Blei um lah ban ap haduh ka khyllipmat ba ma ngi ngin dem khohsiew ha khmat jong u. Hynrei tang shu ïohi ïa ka dohnud ka jingkylla kaba mut ka jong nga ka jong phi, U Blei u la map ïa ki jingduna jong ngi. U Blei un sa pynkup biang ïa nga ïa phi da ki jingkyrkhu ki jong u, da ki jingaiei ki jong u. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para, ha kane ka sngi, haba ngi wan ban shim bynta ha kane ka convention, to ngin puson ïa la ka jong ka jingim. Hato ka jingim ka jong nga, nga long kum une u khun sarong awria, lane nga long kum une u khun banyngkong? Wat la dang nga don ryngkat bad U Blei, wat la dang im ka jingim Khristan ka jong nga, hynrei nga sah jngai na U Blei. Ngam lah ban ïohi ïa ki jingkyrkhu, ïa ki jingaiei kiba U Blei u la theh sei ha ka jingim ka jong nga. Dei namar kata ka daw, ha kane ka sngi ko hynmen ko para, to ngin duwai, to ngin aiti ïa lade ba U Blei un kyrshan ïa ngi, un ai bor ïa ngi, un pynthymmai ïa U Mynsiem Bakhuid jong u ha ka jingim ka jong ngi, ba ma ngi ngi lah ban ïohi ïa kita ki jingduna jong ngi, ba ngi lah ban ïohi ïa ki pop ki jong ngi, ba ngin lah ban rai ha lade ba ngan leit phai sha U Blei U Kpa. Bad kumjuh ruh ba ngan lah ban sngewthuh ba U Blei u la ai ïa nga kat kine ki jingkyrkhu, ngan ïaineh ha ka jingïeit ka jong u. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.